ha ki poorest state jong ka ri India? Kata ka dei ka jingkylli kaba shyrkhei na ka bynta ka government ka jong ngi. Kumno ngin ai link ïa ka influx bad ka rel, haba ka influx ka long kum ka main character hangne, kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ngi sdang ba kin ïohi ba ki sa sdang ban pyrshah ïa kata ka lynti rel. Ka jingrung kyrthep ki mynder naduh ka 1970 hapoh ka jylla ka jong ngi, khlem rel kine ki mynder ki la ïoh ban rung hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki ong de ban boost ïa kata ka economic, ban boost ïano? Ïano kita ban boost? Mano ba dei trai jong kita ki mawshun? Mano ba dei trai jong kita ki par dewiong? Bad mano ba dei trai jong kita ki factory cement kiba pher bapher hapoh Jaintia Hills? Kane baroh ka dei tang ka environmental exploitation bad ïa ka ecological fragile, ka ecological fragile kaba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Tourism, tourism ïano? Lada phi peit naduh na Khyndailad haduh ha Jewar Resort, mano ba dei ki trai jong kita ki tourism firms kiba pher bapher hangne, kiba ngi ïohi kaba ka long ka ima, ka jingma lyngba ka, ngi shu pyrta ïa kata ka tourism. Hato ngi tip ïa ki jingma, shongknor ba don burom, hato ngi tip ïa kita ki jingma kiba pher bapher ba ka tourism ka lah ban wanrah? Ki jingma lyngba ka tourism kiba ngi ïohi, kiba sait met haba ngi peit ïa ka jylla ka jong ngi ha ki thaiñ Khyndailad, ha kaba ki tourism ki pynkylla ïa ka kum ka jaka ban ïa awria ha kane ka jaka. Kaba lyngngoh de ka long ka jingkylli ïa ka sorkar kaba i sait met ba katba ka sorkar ka leh mynta ka wanrah da kata ka kyntien tourism. Phi leh kato ruh tourism, phi leh kato ruh tourism, ka rel na bynta ka tourism. Lada kata ka rel haduh katta ka lah ban wanrah ïa ka tourism, balei kam wanrah de sha kiwei kiwei ki state kiba aïu? Ka rel kam pat poi, ki MLA ki jong ngi ki la sdang ban pharia ïa ka jaitbynriew da kaba ong ba wat ai ba kita ki briew kiba nabar kin batai stad. Mano kita ki briew kiba nabar? Ngi ban shu pynkynmaw ïa kita ki briew kiba khot ba nabar ïa ngi. Kynmaw ba u Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u dei u Khasi ba ïar. Kaba ar de ka long kaba ngi dei ban kylli hangne ba la de kine kiba ju hylla ïa kata ka development hapoh ka rel. Pyni ïa kata ka development plan jong kata ka rel. Pyni ïa ka blueprint. Kane ka rel ka dei thik kato ka surok kaba ki phareng ki wan ban pan na ka Hima Nongkhlaw. Kane ka rel ka dei thik kum kato ka rel kaba ki phareng ki kwah ban pynïaid ïa ka surok na Sylhet sha Guwahati. Tang kata, khublei shibun.